dagi spangur ki paj ba nong shong shnong joga thai umjari bar umtrai hari boy district ringkaru MDC gamawati constituency haga khalai trek unaitung hajar boy gilami paj ba ban maramat no hi ka surak umjari cha umtrai namar ka jing e ka bagi hajar ki paj ba ki mat tang namar ka jing sniu jong ki benta jong ani ka surak khamtam ha ka por rior kalalong ke ba sosi aduk kata banyu i ki paj ba nong shong shnong jongi bagi shem jenjar ki mat ki jing e hakalit kawan ke jongki mencem senam ngiladon ke jing emi kendiat ke jing trelang bat ki samla ki jongi hang ni kenri matau senam ru na ke jing ya kendu jing e jongi nok sok snong ki jongi na kaliang ke jonga ngamla bat supet na ki khmat ibor ibarit ibang ngadon itu ipi bang la suai ki jing kerpat sabaro kirang ba snong ki badan hakani ka thanyu umtrai syaki seng samla snong nang ta syaki nongnya kali bat ki trai kali nasu kemen sigade e hadin gajing pentip ka bakerki ka batang lais ni kumba sispa tami e layami ki paj ba bani trai kani kisni kidon kinong elam snong ke bi ki jongi kinong elam jong ki seng samla oh kitrai kali bat kinongnya kali dan sakhi akan hadin bagi paj ba kimla shu bansha ek jingmenti jong board ki badai pet jong ka sarkar jilla khamtam katanat PWD wan krang hang ne baton besitom mot ulik bu sha moker baton dong tuai dan marpa kasnu palak suruk ne da ko ne sakut pet lakti lut kalir lakti tu sila ihi gunung pang te lakni la apsakmat dala dep tu jesbi tengil mutlet yang belum kit na sistem ke tekmi kuno bijin sinong kumtahin yung sistem prabaje ekra temtal adap khatar bajir akan nakantap yung la sakut la slam ken namar ngemi kumtahin yung sistem prabaje tala mata khatar yung tala don ceki saupenta duna kan episode kumno ba sni usurok kumne takan ngiten ong sukumno namar ngitem don barre setang lada ka sarkar kay ikumne tala da kay isne ban plilat plinti ngi khamtam hakapang sistem te satang kata yakni ke jing maramot ekani ka surak ka badai ka than ka bashibanta ka hab hamawati constituency bashibanta par hanongpo constituency UMDC gamawati ba Charles Mangar ulabe ka jinglut jingsap da ka jerap langru MLA ka nongpo constituency ba Middle Bonds aim kumunong mi khmat obaret la kular ki paj ba bani don senda ban ngani don senda ban ai ke jing trelang na ka banda ke jing don kam ke jongki jendaya mantahi ngasuthu bat leng bajong ni ko kubor ngayawer iki paj ba nong snong jong ka hati barok ko wei ki bangi mat jing e kumni kadon kam yangi bangi don ke jing suthu jumot ki paranong trei haki snong ki thau ki seng samla namar ngi suthu ba ngim la laji ke jing e trelang namar ba ngila sya iben hapo ka konsensi ke jong